Kublai biang epi ki parlok rawan sai shisen pan hagani ka video Subscribe to lengba my galat channel. nga ai ke jingkit bok ruang epi baro ai ki parlok rawan khamtam e ki balai ban shimbanta alaga de hapo laujili lane ha urmasi ujo te kermen ba pinpin e yala ka jong ka bok kanu sip pat pinyora ya kite ki price hak ba nagalyang jong ki nong penya jong kite ki atli ki pung bat jing pen yakop khwai do kha ka ba he kila pen bit pen biang na kumta jongi ki parlok rawan bat kumjuru lada don ki parlok rawan ki bakwa ban leibu chaka no menta ka singi kata hak arpun tarik ubnai banyo arjarap sau tela karpat ye phi ba phinya khre kham koloi namar yole se ba phijngai nala kati ke jaka ka ba philik khwai te shwa ka arbaje phin haban poi haga kite ki pung khamtam e po laujili namar nadu ka arbaje shajrong kinsha e phi ban bu jaka katba ka jingpen yup kop khwai do kha hapo urmasi ujo pade ndi tiket menta ka singhi kata ka arphandu tarik ubra banyo 8000 opra but in some shwatang the ki striker banbu jaka nadu kapor khadar baje no phai singi but kapor jonga temporary striker kan kut no hadu ka arbaje janmit but marsindep ban thit ya ki tiket in sumha banbu no da ki permanent striker kene ka de kat kum ka jingpenya na kite ki nong penya jong kate ka jinge kop khwai do kha hapo urmasi ujo kata da ka sinrop lang fishing group tikermen ba pinpene yala ka jong ka bok kanu sip sai chisen pan a kublai shibun ba phila ya pe ya kani ka video ka jonga bat khamta me nak ta kini ki jingpen tip bat ki jingkit bok ruyang nak ta jong phi pan na lada phinang dei ki parlok ki bidang thmai ha ka video ka jonga sum ha ba phinya share like but subscribe na ka ki khubor ki bandangwan kublai shibun